Kublai pi manga share len Kharmar nadan hangni mnta ban pentip Asia pi bat kata kalong ko kubol ko pasngotan na pha na kabenta jonga bat jong pi ba kan sadan kata masa kabala ai keteng na THYMMEI Festival bala penya da Seng Khasi Kmie dia kan kata masa la pynlong kum shibenta ban kintiu ka culture bat kum ju ka kam jong kai pathe bat kum ju shishu bandan ka jingede ba khamjan shishu hapdeng ki pat ka bri u hinyong trap hinyong skum dia kan ka program an sa pynlong ka tarik ba apunyo tarik pentau bnai risaw ara ja kusaw hamte Madan Weiking ka badan ho Jaiaw. Khadsaw Synñia chishu kalong bakan sadan ru ka jingye ko pan iriam khasi tenrai ya kabla khot ka Lukhimai U Nai Khadsaw Synñia. Khod la wer sumphai phi baro pai ba baphinwan shakani kata masa baphinwan ban sakhi dala ke jong ki khmat khnang baphinyo I ke jinghi kai pen net rai lingba ka shat ke comment ka put ke tem ka rai ka siaw bat ki wei dia khuble shi buat khuble shi ajar mo